Kublai pi baro kianmen ki para jonga baro ki pat ke bri nyu trap baro ki prolok prajor ki bahi ngasam ti mantaka sngi ngan ong pi gini ki baro ki bangang tai pi ngan sam jing tip pi baro ba tu yes ngau ya ke ka ba ngai thu ye pi namar ngim tip la chal sngi kanja ka ayu ka banja ini ti ka ba ublei terkendrat u ayenga menem sngi bat upun sngaw ha ka jimut jo perkhat jonga u ong kum ni lada pilong ki ba kemen pinjen dala kemen ha ba pi u yenga lada pilong ki ba i pinjen dala i ha ba pi u yenga tendre sai perkhat ba naladi namar balei ngam chemtip ya ke ti de nak takdaw ngalong tang kum ubi ngalong tang kum ubu a henry ka baro kat ba unong tha upnya ngan ong ipi I will die for my God. I will die for my God. I will die for my God. De nak takadaw ngam sngaw ri dia. Dan gibas ngau per ngau pala. Henry ngan ong ipi namar balei baki keno baro Henry tang bana jerong hi utim. Tang bana jerong utim. Tang ublei bahalor tam utip khambaya kemensim jonga dan batip manoro Henry ngan ong ipi ya ka bangi kumalaja hakani ke jaj benriu jungi nang nei sakmat kinom la syu banthong ni banthok ke jaj benriu jungi nang nei sakmat nom dan syu mano bala banthok ngan keren kat haba pau haba sai hakano kono jakar namar balei ublei u ong inga bangan le umta tieto ngap menta nak jing puli menta kamiet nakasam kaba cispa khat lai nadu na kadkhot bakhandai kasam kaba cispa khat saw kadkhot ke banangkong hadu bapra kasam kaba cispa khat san kalnong banangkong hadu khat pra tieto min yesngap to aingu u ai khun ya ka kan the balangki upen long ya ka kemi bakamen jongki khun babun aleluya kasam ka basis pa khatsam ki kamphala utrai manba mi na ijem manba ki Israel kilami na ijem kayeng ujakom na upat nong wei ka juda kala long ka jaka kentang jong utrai ublei u Israel upat jong u kaduriau kala pet bat kala pet ka Jordan kala phaidien kilumba kila kanthi kum kilang bron kilumrit kum ki khun belang nakadaw ayu ko doriaw pi phetno nakadaw ayu ko Jordan pi phaidien kolumba pi kanthi lei kum kilang bron pi kolumrin kum ki khun belang to khnyu ko khndew hakmat utrai ublei hakmat ublei ujakom ubala pen kelapung yo mau siang ka poliu yo mau somo tang uwe ublei basisa tang uwe ublei basisa kasam basis pa khatsan hangi kotrai hangi kaburam hangi kotrai hangi kaburam sto handrei haka kerteng jongme haka jing it bat ka jing sisa jongme ko blei balei syaki jentil ki ya ong hae ublei jongme ublei jongi udan habneng ublei jong badeng dok terang udan habneng ule akat ba usngau bha ngam tip ai ki blei thau jong ki da karupa bat ka ksiar lasna da ki kiti brio ki don centur henrei kim kren ki don khmat henrei kim yo i ki don kiskor henrei kim yo asngau ki khmut henrei kim iyo ki don kti henrei kim toba ki kijat henrei kim yad don sur ha pudot jongki kito ki bala thaw ya ki kin long kumaki kumtaru kito baro ki bachania haki ko Israel to chania ha utrai ublei unong yarap bat kasti jongpi ko yeng aron to chania ha utrai ublei unong yarap bat kasti jongpi pi ki batiang buram
ya utrai ublei to syanya ha utrai ublei unong yerap bat kasti jong pi utrai ublei ukan mau yengi bat unkar khu yengi unkar khu ye kayeng u Israel unkar khu ye kayeng u Aron unkar khu kito ki baro unkar khu kito baro ki bating buram ya utrai ublei ki barit bat ki bakrau to utrai ublei un penroi penpar ya pi bat ya kikon kikti jong pi to unkar khu ya pi da utrai ublei ubala thau ya kabeneng bat ka khandeu kabeneng gade ke jong utrai ublei handrei ka khandeu ula ai ha ukun benriu kibala yam kemiaro ya utrai ublei lemne kito kibalet sa kejing kenja kanyamra handrei mangi kibaim ngin kerku ya utrai ublei nadu menta bat jaunom bahor haleluya kanie kaktin ublei ngasngungu yo ublei ti baro kibayo sngew ya kaan bale nga ong kani kaktin jong ublei kani kadi kaan jong bahalor tam kabayele e kamet bat kamsim ya kado bat kamsim dena takadaw ngon ong yipi to puson to perkhat aladi wat pe cerai kadur badeng utulong namar bale ngon ong yipi kajing dom ru ngam sngaw thu kajing sngaw si ru ngam sngaw thu kajing yam ru ngam sngaw thu kata ngam tip ai mga ada pi ong ubet ru ngarki da ong buaj ru ngarki da pi ong bunyaro ngan kemen be ngam tip ai mga dena takadaw ngam si ong yipi to yaro how ble pa ba benen ti ki baro ki bang pelat da kani ya kani ke video ngaya thu yipi bau snem arpusan arajar arpusan kanwan kanem sniu kejing kerduk kam kerduk jam ngaya thu yipi kejing sisa ti pi baro ki bayarap yariang na kajat benrio jungi wat i karyap karyang wat ju ebe e kapisa kam dondor i ai kan sapoi kapor bai yau khaw sitin kin satit san hajar handre unong rap unom ai dari leru kata kadai ka ba ublei terkendat hi u ong hanga ti ngamdei uta ukris lamler kumbaya thu mano mano handre ka ka ba ublei terkendat u ong hanga u batai hanga ti yai pet hadu banda poi kata kapor handrei ngam tipi engan ong ipi ngam semla muduri kita kijing po sniu ram ya ai handrei habang pulia haba uong nga ban keren ya kata-kata nga keren ti pun sin hagajat benriu jungi ngan ong bangla de bi ladep tip ublei ladep tip lon baya no ubriu bastan hakane kejela ndon jaka bat yau no ubriu ba mani yo ublei hakane ke jaka ki asrai bha bat de na takadaw ngon ong yipi habang pulie ka bible ki ong penban kristam ler ti amla ban ye kamon balai lut kamon ban kan kelut ti kat ba piamon kat ba pies ngubit tang batang ka we ngon ong yipi bakatahi ka ba ublei ong hanga arah hajar arpusan kandon ka kanem sniu kabangim la mudur ti to pankre namar balei kathatwe pro kasawan ben ngimla ban le ai kan new order kan wan ben ngimla ban ai kawan nation wan ration ru kan wan ben ngimla le ai ti ya perkhat hi ko jaj ben riu jaj ben riu ba jung ublei to phai sautra ublei ubala thaw yang abad pi to sngo thu no namar balei ngalayam hadu sausian ngayam klem daw nam sngo thu badan ki boong banang sukin na pas nang sukin na batia namar balei ba ngala nok ngala buat ti di na kata-kataw ba ki ong ba dan ki ba berngam ru bansyo ya nga ti haba pia berngam bansyo ya badang ru syo bansyo te kemut ya thu suai ka kerteng mo bangade ta sa syok kat bomon njuli leira ngan ong yipi pangam juli le ngam don jing sngawi ai nai suya berngam to media wani kedok markhamat tes pun itu ngade ta sa abe trap bo njut ngam sngawi ai ra
ti tangkine kentien ku blai sibon ye pi baro